ngabuk kerteng ya kani ko khubor ke jonga don ke Jingialeh Namar ke Jainkup jonga don ke Jingialeh Namar ke Jainkup jonga angu yo blei ngi don le ke jong ke Jainkup nganga shwa ban wan sini ngada pong bai gini ke Jainkup gani ke gijain dapat bahagi kmi ban itenan don kapor ka bangam itenan ngachi no ngakaliang no ngait piru pilong kumta haleluya ban ngayo I ya gani ka jinya lunti ka jong u Joseph kasdang ngayo I nabasdang ngapuli ya pi gani ka babu negani ka lenong ka balai punya unyau kong u Joseph udon kata ka jitopau ka journey jongi ka sedang na ka jitopa ngakwa banong ipi ka ni ka por lede pimpat don ka jingi topau ngi hab ban kalaga bomut ngi hab ban don ya ka vision haga jingim ka jong aga jong pi nerta daw ka ege vision jong pi haba pi wan hapo jong ka ni ka jishikri ngimdei ban shuwan kumto ngi hab ban don ya ka vision try le mi lam yang hapo jong ka jishikri kai ka vision ke jonga kai ka banga dei banle na banta ka fisho na ka jingkyrkhu ka banga yo try kai ka banga dei banle la shai le shiski ni habandon ye ka vision ke jingyo I jingai ke jing topau kata ka dei ka badon kam na mar how briu badon ya kata u blei siu tenat ban kyrkhu Nang tahu kajorni kejongi sedang syuan nega vision ngah por ke bangga kelaga bomot marsin kelaga bomot ka vision jonga kadai ban ya lap ya ketinggi jong trai ngong pleng don kum kita gibreu ke badang ki badon ya ka bor ke jong musim ko jong blei ban kren ya ketinggi jong trai nang tahu mengarok ngakwa ya kata haleluya malaga por habanga yolat ban shahshkor ketinggi jong blei nga shahshkor da kata ke jingioi Nagata daw ka ni por kabakumno kor kom shahshkor jongi yega kting ke jong blei hatong idon ni em yega vision angai U Blei ni yo ban kyrkhu yega jim ke jong aga jong pi ni yo yang ne kadai ke jingshengwbha ke jong u Jainkup ga ukpa jong u Joseph ne ka bentar lau khun bedan ni ke vision ngangai le dangi dan ni ke vision utra jingshengwbha ni le da yo Jainkup le yo Joseph Lada penkum dengan ni ke jain sabti batho brain ka long ka dak ke jingim shengwbha jong ukpa lada yu la penkup ngait scam yang apa dia piro on penkup ingi daw ni kupa jong yu bahabreng obe I yang apa dia pi haleluya pi angnot ni em ban yo ye ke ni ke Jainkup kalong ka koridor hado kata-kata ban yo ye ke ni ke Jainkup Namar si sin bala yo ye ke Jainkup ki breu ki imlang salang ka ba yo I yo utu breu le ne ka to breu ka ba pong ye ke ba kup ye ke Jainkup ki la tip tikna ba le shai le shiski ka jingiar poteng ka jong ukpa ka jingyo ka jingkot ka jong ukpa kan long ba how to ba yo ban kup ye ka to Jainkup sopti ba top brain Haleluya. Kabalong ka dak ka favor ka jong pa. Nega tanaw nga nod ban ong. Habak yo ban kup ya kani. Ka baroh ki kamtam lalay ki kentay samla. Ngangay ki pekba. Namala da yo kumuti bro. Kusray syo na banta ka la shaili sisni. Oh haleluya. Amen. Ngangay haga por ka ba mutshwa ka long kumta. Amen. You Joseph habo yo pang ye kene kup ye kene ke Jainkup kasabo lai ro ki ba por ki pen you na lor ba bhabre sana lor ba don ye kene to la biang ba amen ngangai kalong ro na manta jongi oh ki kon samla pen bhabre de kene ke Jainkup Namar ngikwa ke jinghiar pateng ke jong pa gi nang ikum ikon ki jong blei ngin yo te ngin yo kenti ngin yo benta ne kita ke jingkular ke jong blei ha ke jim jong a jong pi habo shengwbha ye ke jing shikri jongi haleluya ngangai ngin yele kat bala ban shikri utrai ban yo i ke favor
No. Amban ngong yaro you try. Hagi Hebrew yagani ka jan ba thọ broin ki khot ika kitunet pasim. Kitunet pasim. Yakani ka jan masin yo I yakani kitunet pasim. Haga por mensyua baroh ki brew ki ya ro. Baroh ki brew ki SHIAH kren nagabenta jong u nikah. Ngakwa ban receive ya kata ke favor nog pa bakat sebangilai kin yok ban ya kren ya tu kana syapang jongi ya kata ke favor ke jong blei ke bau lebo haga jim jong ajang pe la dei hok hi ban long kum tu la dei hok hi ban san kum tu ungro kum tu namar ka don ke favor ke jong pa nginai ke jing tap ti U Blei oh hallelujah Pi haba U Blei haba khpa open cup ye gani ke Jainkup ngayo I naduk sedang ba pen cup ye gani ke Jainkup kini ki men ki para ki jong Joseph kil sedang ye ga ban bishni naga benta jong naga tadang kwa ban oi pi ye gani ke por haba ki bishni ki kren shapang jong Joseph ye ga ka ba lamler ngakwa ban oi pi gani ke por wat lek kusrai haba pi kendo ye gani ke ji kendo aga jim jobi haba pi yo sio dari shahshkor ke jongpi ya ka jingkren jong ke bobon sapang jongpi namar ke bobon kin kren na ka bantaban pynsngewbha ingi ki kren ik ai ka balam le namar haba doni ke ka Jainkup jong ka jing favor ka jong ukpa nganoi pi kandon be ka jing bishni hallelujah pio I hado ba katno kilale ne ka banta jong ka Jainkup aga ji shakila mut ban penyap yo Joseph hanai uwei ni ki para ke jong Joseph u thao kalat na ka benta ban pelayim ong tep no support lium amen but kila shim ye ka jan ba top brain ka jan ka ba ulo yo no pa but kila penyap ye kholang bron ka pendai snam baroh ye ka jan Bat lawan ra pa kadai ka jingam baru pa yam balal pin pulai ba wat kini ki balale ikan ka basniu ki pentengan yok pa ki dang nut ban pentengan de ngayo idon ro kum kini ki brew ki bala ya ka ban tam Ktien penarong telep ek miong ha penyuai na drong ni ti maya hanai na po trui ne Dui bichni ando. Ngapala de. Kalong ka pala. Nekata daw uyam. Bat tip show hando kanis no skill la yam nakabantalo khun be jong Joseph. Hado ka por don no ka por ba ulo kendo no. Namar ba ulo yo ila ka jain ba tho broin ka ba ulo ai nakabantalo ulo khun ba kala don ka snam ka ba mot ki mran kala bam nakabantalo khun jo. Ula kendo ngakwa ba no ipiga ne ka por haba yo ye ka ka favor no blai kin sami kin dong bishni a ki ba wan ban ya le hado ka ba pelong yang ngai ya pi wat hakim lang ka salang haki ye ka sem haki kur ki kha bakin khanyap ingi kin wan ban pen shoy di haru kom hatan hado bakin da khanyap ya pi de don the plane jong pi la ya ye ka ta ka lunti Kanyam pilale ye ka bapa pi persyang ban sikri try ban pynsngewbha U Blei pi duai na ka benta jong ki henrai kat badang ya kiski kata ka kap kana nang jingai don ka por bakil khanyap pi namar balai ndei bakile hi makihi henrai ba don ba ki boshun ki bishni ki ba anon ngayo I kini ke problems wat haki jingshikri kini kisngi ki men ki para hapo jong ko jingshikri lereng im check bha kan wan ki jingbun choy bala da ki nong yalap kim tibha ye ka system ye ka jingkai na kting ke jong blai lereng ki shupriang kulmar ye ka Ktien ka wan ban yalap ki ngakwa ban pi kan don jingma ye ki Joseph ki ba kordor don ki ba shak khanyap haki jaka ki ba bon ki Joseph ki ba kordor Hari na benta ke jingshikri jongi ngakwa ban ong ye pi ke ni po na ke benta ke Joseph ngi nam bishni habau tra shem sngewbha ngi nam bishni
ngim day ban bishni hanrei ngin ya ai man sem iwei Namar la pi bishni pin sniuk Ktien pin wan bayalap hanorano ya Ktien ka bomday ka pension si ya ka mon ka jong blai bat kai ka bajia ngayo u Joseph ulong faithful ba du blai what happening jong ka ni ka jingeh what happening jong ka ni ka Jingialeh ka bau hap bani kendo usio to dei tang na ka benta jong ka ni ka Jainkup ba tho broin ka bau khwau lo ai ka wan ka Jingialeh don ka Jingialeh namar ka Jainkup ka bau blai lo ai ha ka jim jong ajapi bat kai ka ba jia ka ba siu tanan happening jong ka Jingialeh happening jong ka jingeh ka bau i kendo u Joseph ka ba siu tanan ka long ulong faithful ai ne claim kan randin hallelujah ulong faithful but u blei negata dau ka Bible ka yo tho yangi ka ong ba ka jingdon ringkat ka jong u blei ka long ringkan but u Joseph kat sha uba uleng u blei u don ringkat but u namar balai ba ulong faithful amen ya ka vision ka ba u yo ke jingeh ke momla ya kaban kano hakmat jong hanrei hapren jong ke jingeh kat badang bon ke jingeh kat tau nang yo ke vision ke jong oh hallelujah kalong kumno hap ya ke jim jong a jong pi ke ji sikri jong ha ke jingeh ngio ke lom jong ke jingeh kano ke vision hanrei u Joseph umlong kumta ulong faithful but u blei u klem kan randin u yat shaprang ban pendep ye ke jingkon ke jong utrai ngin ai ke jing tapti namar ke jinghikai ke bau blei le hikai na bentai jongi ban ke siong tenat kalong baga Bible ong uni ubriu ulaman bahae ong ke Ktien ke jong utrai ulaman bahae kat syabo ulai ulaman bahae Omban ngang yoro utrai. Polis naga Ktien ke jong utrai naga lenong ke balai pe kendai. Polis bat nga baga Bible ong ni. Kumta la yalam arsut yo Joseph syari Egypt. Unong kam uparo bat unong sumar barang ba ka yeng jong ulet yu nagi kti ki kenja Ishmael. Kibala yalam asut sata yu hakan kot ke baar ong ke Bible bat utrai ulat don ringkan bat u Joseph bat ulalong ubriu baman bha oh hallelujah amen ban man bha ha ka por jong ke jingeh ka long ka bakrau oh, badu blei ka Jingialeh ti jongi badu blei kam don ka badonong. Hallelujah. Man ba aplen jong ka jingeh. Bad siong tenat aplen jong ka jingeh ka present ka jong blei ka long ringkat badu. Ngina miss ya gani haga jing shikri jongi. Haga jim jongi ladangi yaj wat ladangi yaj ya ka jingeh ke ba bon tang namar jong ka Jainkup ka ba blei lo penkup ya ka jim jong a jong pi tang namar ke jingeh ngakwa ba pi ngim dei ban do ya ka present ka jong blei ban hapleng jong ka jingeh ngi dei ban man ba hagi baroh oh ngada sio hun sikade ya ka ni ka Ktien ka jong blei ngakwa ya katakan jah happy ngakwa ya katakan jah hangilang baroh compare la de samla la de ka continue shenrang compare la de pigi gi belang rit ni gi belarang ba hanrai baroh ngin mat ya gani hapleng jong ke jingeh nginam do i ka present ke jong utrai bat nginang man ba hallelujah bal besnyo tenat kalong ngayo ke yar bha bandon kum gini kibreu yar bha ban shem kum gini kibreu hanrei ne benta jong he gani kapor togin kam kenti gani Ktien togin not ban kam kenti ti gani Ktien hallelujah
Oh, ngakum banget cek ong malaga po. Ledai mengapa syong tu nganda yeng badai ke jingtap Ktien. Best pi. Hapor jingeh man bae. Yo yo kata praise. Oh, haleluya. Ong bangada sur macam ong hakapor ke jingeh. Ngan man bae. Sen dengan sur macam orang hakapor jong ke jingeh, ngan man bahae. Oh haleluya. Bat ke Ktien ke jong utrai ke ong kum ni. Baru le syong aga yeng utau kan ja iji bukan ra jong u. Baru kan ra jong u le yo i. Ba utrai ule don ringkat baru utrai ule pan man bah. Yeki eke baroh hage Ktien jong u yaki ba ulele. Utrai ulapan man bah hakapor kaba kumno hakapor jong ka jingeh kaba wan Ialeh namar ba lapan kup ya kali ka jan ba thok broin pigi jingeh ki pushingi shaka plan ka jong utrai. Amen. Nganong biasa sin ki jingeh ki pushingi shaka plan ka jong utrai. Nagata daw ong ka babel utrai ulapan man bah yaki eke baroh hagi Ktien jong u yakaba ulale ong ulale ong sisin ong ulale. Nagata daw hagi ni por hapreng jong ka jingeh hapreng jong ka Jingialeh jong ka jim ke jong pi wasange balle wasange balle wat ong tengah bunjing tengah syam long te ban le jing senga syong ayeng ne tao pim tip ke jing ke bangai kendo ke jingkit ke bangai oh ni la batai ya kata ke jing ala de sngap ya kata ke jing argan taro dep te ban kren ngaku apa no pi nalong kumta yeng join but less something let it be kwa ya ke jingman ba Namar baga Bible ko ong utrai ulapan man bah yiki eke baroh kiba Ktien ke jong Joseph ulale but show ong ka Bible but Joseph ulashem ke jingsiobha hakaman jong ong yaro utrai ong sisin ong yaro utrai. Nagata daw haganing ke dekot kebasan kal jaro hadin nedok kata kapor ba ulabu ye u halor la kayeng bat halor ki eke baroh kan ke ba udon ba utra ule kyrkhu ye kayeng jong uta ukenja Egypt na kabenta u Joseph bat ke jingkyrkhu utrai kalalong halor ki eke baroh kat ba udon hakayeng bat hagalengka u la shem siobha Yau Joseph pi never sedang ukpa jong Joseph u Jacob u shem siobha yo Joseph u ai ke ke jang botok broy but kmen ki pra ke jong ke lele ke bamde la one report ke bamde ha ukpa hanai panban une u Joseph u la focus ha ka vision ke Blei Bat haka jingeh ulaman bae. Bat ka Bible kong wat hadu ka yeng sebro shem siobha yu. Bat ka Bible kong u labu u halor. Ong u labu. Sisin bo sim u khot yanori no ban bu halor. Ledo khot yanori no kamumut habaki bu halor kamumut ka don ka jing pen kiu kerdan da.